Iro try so sin pat haning pom tai pi man ra ki be ki jonga blai ki ching suk nyo ban ku ko do ya ki im ki chong pi haning pom ta nó có banya samat pi ya ko ki tin ki chong blai ka ba bu ki ching kun tu nam ta ki im kham tam e ki ching ya len ti ki chongi kum ki pri ka ni la par thai ba bun sin fi sngo ha ka ching im ki chong pi ha ka ching len ti ki chong pi ha pi shakri yo blai ha pi duai ha pi le che ki ching seng pi le che ki ching mane pi sngo ba kata ka ching mane kata ka ching shakri ki chong pi kam so poi chana sno ka so dan ki ching plat phim yo ya kata ka ching phim sngo kata ka ching so raham ha po ka man sem ki chong pi ban shakri yo blai ka ban ong ha ka ni ka por man ta yo le se ka ching im ki chong pi ka dan ha preng ki ching plat adan hapdeng kajing do no ya kaca kajing raham kujung mun se yo se fidan hapdeng kajing do jing kerman yo se fidan hapdeng kajing sha alam bakla kujung soitan ha kajing kujong pi yo se kajing dum katap no ya kajing kujong pi ha kani ka por ka man ong wan sha utrai IT la kajong kajing kujong pi sha utrai te utrai nyo pat so se man pin thiang ya kajing kujong pi so se nyo pat man pin raham ya kata ka ding ka pla lip no apo jong pi ya ta umun sim bo kho ju jong u umun sim jong play unyo kan ban trai bor ba ha ka chim ka jong pi ba ha ba pin shakri ya play ru pin shakri om chu da kata ka jing supin dap rukom la ne ya ka ba pin shakri da ka jing bamban se ne pin shakri kan yo trai da ka jing e ba da ka jing ka man namar umun sim jong trai unyo man pin ram ya ka jing im ka jong pi pada pisngo plat ha ka ching im ke jong pi ka ching len ti ke jong pi pisngo plat ha ka ching ye dei ke jong pi ha ka long lo sem pisngo plat ha ka ching ye dei ke jong pi bat ki para brio ha ka im lang ka salang ba ki para macan marpa ha ka ching im ke jong pi yo se ka so den ha preng ke ching plat ha preng ke ching ye dei ke jong pi bat ki para khna kelas ne para kinang kias nang train ba tre ba ta lang ha ka ching tre ching ta ke jong pi no ko ban ha ka ni ka por mta pidan kam ya ka ban mat ya utrai ha ka chim ka jong pi so sisen pan na ma pnyo mat ga so sisen ya ka ching thiang ka jong utrai ha ka chim ka jong pi uble nyo ban kur khu ya ka chim ka jong pi na pi long kam lu jong ka par thai ong uchi su da kam lu ka kala blat no da e pat on pin thiang ya ka ta kam lu bat ya ka ta kam lu om dan kam shu om na chu ban pin tre kam dei ben stang ma chu brat na ong ka tin ka jong pi tenga ko ban ha ka ni ka por ta yo pi long kam ka ta kam lu blat no te ko ki para oble kwa ipi ban brat na oble kwa ipi ban pinjot na ande kwa ipi ba man pin bha so sisen pat pidan kam ba pin wan show try pudang yu chi su ha chi im ke jong pi na ka chi im ka blat ki jong pi pin sa shem ya ta ka ching thiang ka ba shisha bat ka ta ka dei tangling ba uchi su kres ubalong unong im u jong pi bat u jong alang ya ha ni ko pom ta kwa ban pu ni ka ching kun tu wan show try ma di try ha chi im ke jong pi ya ka ching thiang ke chu ya ka jing suk ke jong ya ka jing kemen ke jong ha ka chi im ke jong pi bat ka tai ken kan sa ya la mi pi sha ka ta ka jing im ka ba pi trang ka ta ka jing suk ka ba si sha om ko ba ka ta ka per thai ka ai ong u chi su nga ai manga bat phin sa yo mat ken ya ta ka jing thiang ka ba si sha ka ba long ka ba palat ban ya ka jing thiang jong ka blai nyo ban kur khu ya ka chi im ke jong pi na kwa ban ha ka ni pom ta pediang yu tra ka chi im ke jong pi bat ka ta ka chi im ka plat ke jong pi kin sa do ke sa dam na bat ka sa dap tang ta chi jing thiang ta ka jing kemen ba ta ka jing su ka jong ublei nyo ban kur khu ya ka chi im ke jong pi amen